hak jingai betang yakon ki bor pulet persya ya ki kampen trim da ki let no katalong khubor ka Pynbthei bau area commander ka hinyo trap National Liberation Council HNLC na West Khasi Hills District ulalej ban IT bat Pyndem no ilade hakmat USP ka Eastern West Khasi Hills District Mairang min haka arpon reter rumpang arjar arpun riu Yau new area commander layalam sa office ka Director General of Police DGP ka Jela haka baulay kundu banyakren bat ka hedu ki pulet haka Jela Jingthmu babnya sapang kani Jingwan Pyndem labu kerpang daki pulet namar kadon Jingthta kabahe ha Jingthta okit kaba 4 long ban Pynbthei pajba ong katolong khubor Shu la ong bau area commander ula klei yaki babun kita long Jingthmu bakong san syaki bor pulet ki bala ban pendon kam ha ban bot dien yaki kampen trim Nakaliang ki bor pulet kimpat kwa ban krenai halor kani ka benta namar kala ban kta pat yaki jingbot dien ki ba syakmat lane ka Jingkhan rajongki Hakawai pat kaliang ki bor pulet kilakyam arngot ki brio ki blak kenno dan keti hak Jingthmu Pynbthei bom IED ha omsning kumban sukudau hak khatwai terik urisau arjar arpusan ki bor pulet kilakurup yaki tiar bom IED ha yo omsning Ribhoi district bat kani ka jinglap yaki tiar ka dei najan ka Meghalaya rural bank bat yeng UMLA barim Habatin pej bahagi ki Shah plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya